Ki khun samla ka balang jong ki lai diocese kum shi bynta ba nang pynrhem shuh shuh ïa ka mynsiem ki para samla bad ïai pynkynmaw barabor ban pynkhreh ïa ka jingrakhe dap 25 snem ka jingïaid lynti ka lympung ki khun samla ba kynthup ïa ki lai diocese, ka Shillong, ka Jowai bad Nongstoiñ Diocese, kaba kin sa rakhe ha u bnai Nohprah mynta u snem. Ki la pynlong da ka jingïaseng ïalap lyngba ka Indian Catholic Youth Movement Jowai Diocese ha ka Parish Saint Joseph Mynsngat ha ka 24 bad 25 tarik u bnai April. Ha kane ka sngi la ïadon lang da ki nongïalam ki samla ki lai diocese, nangta ki lyngdoh ba kynthup ïa u Diocesan Youth Administrator ka Jowai Diocese u Father Manbha Pakem, kiwei kiwei ki lyngdoh bad ki khun samla kiba la shim bynta da ka jingshitrhem. U Jisu mynta ka sngi u pynkyndit ïa ngi da ba ïohthiah ba khamtam ïa phi ki khun samla jong ka balang bad ki imlang sahlang ba phim dei ban ïohthiah ha kino kino ka jingsngewbha pyrthei lane ka jingpynbieit pyrthei, ka jingpynshoi pyrthei lane kino kino jingim kiba ka pyrthei ka lah ban ai ïa phi. Hynrei to long barabor ki briew kiba sharai ïa la ka jingim mynsiem bad kiba sharai ïa la ka jingim jong ka met. Kiei ki lad ki lynti kiba lah ban ïarap ïa ngi ban sharai jingim mynsiem lane ban sharai jingim jong ka met? Nga tharai haba ngi puson ne ngi pyrkhat, kaba nyngkong eh, lada ngi kwah ban long ki briew kiba khie thiah lane kiba khie joit na kino kino ki jingthala pyrthei, kaba nyngkong eh ka dei ba ngin dei ban long kiba shim khia ïa ka jingim jinglong Khristan jong ngi ha ka kam sakramen hapoh ka balang jong ngi. Ngi ki Khristan Katholik ngi don hynñiew tylli ki sakramen. Bad baroh kine ki sakramen ki dei kiba kongsan, kiba dei kiba kordor ha ka jingim jong ngi. Lada ngi lah ban ri bha ïa ka jingim jinglong khuid jong ngi ha ka kam sakramen, ngin sa long kita ki briew kiba sharai, ngin sa long kita ki briew kiba pynor. Kumba U Jisu u ong, to sharai bad to duwai ba phin ym leit ha ka pop. Don ki briew kiba leit ha ka pop da ka jingbym poi pyrkhat, don bad ki briew kiba leit ha ka pop da ka jingpyrkhat hi ruh. Na kata ka daw ngi dei ban husiar, ngi dei ban pyrkhat janai shaphang ka jingim ka jinglong Khristan jong ngi ha ka jingim mynsiem bad ha ka jingim jong ka met. Bad kine ki kam sakramen kiba kongsan tam eh ïa ka jingim jong nga jong phi ki Khristan, ka dei nyngkong ngi dei ban ïoh ïa ka baptisma, kaba ar ngi dei ban ïoh ïa ka jingpynskhem, kaba lai ka jingphla pop, nangta ka jingshim bynta man ka por ha ka sakramen Eucharist, nangta ka jingpyrkhat lade ban pdiang ïa ka sakramen jingkynti kurim. Kine ki lai tylli, ka khamtam ka jingphla pop, ka sakramen Eucharist bad ka jingkynti kurim, ka dang ba ka long, ki long kiba donkam eh na ka bynta ka jingim Khristan jong ngi, khamtam jong phi ki khun samla. To ngin ïa peit mynta haba ngi pyrkhat shaphang ka sakramen jingphla pop. Bunsien ngi shem, ngi ki phadar ngi shem ba bunsien ki briew mynta ha kane ka juk, lehse kim ïohsngew shuh lane kim sngewthuh shuh ïa ka jingmut jong ka pop. Bad kumta, ynda kim sngewthuh lane kim tip thuh ïa ka pop, ki ïai leh pop na ka por sha ka por. Teng teng haba ki don kino kino ki jingïaseng lane ki seminar lane ki kynja retreat, na ki 100 ngut ki samla kiban wan sngap phla ki long tang 30 lane 40 ngut. Kiwei pat lehse ki dei ba khuid lane ba hok suda. Ngim lah ban tip kata. Tang U Blei ba tip, tang U Blei ba sngewthuh ïa ka jinglong jong phi marwei marwei ha lade shimet shimet. Hynrei ka Balang ka ïa pynshlur ïa nga ïa phi ban long kiba kitkhia ïa ka kam mynsiem bad ban wan sha ka sakramen jingpynïasuk lane ka sakramen jingthlap pop man la ka por haba ngi ïoh lad. Namar katba phi dang ïai phla ïa ki pop jong phi, kata phi dang lah ban kiar, kata phi dang lah ban pynkhuid pynbha ïa ka jingim jinglong jong phi ha ka pyrthei. Nangta ka sakramen Eukharist, dang teng teng ngi wan sha ka sakramen jong ka Eukharist bakhuid, tang ban peit ïa ka rongphong lane ban peit ïa ka rong. Ngim da wan eh ban ïa shim bynta pura lane ban shim bynta janai ha ka sakramen Eukharist, hynrei ngi wan ban ïakynduh paralok, ngi wan ban ïa ryngkai, ngi wan ban ïa peitkai, ngi wan ban ïa leh kmen leh sngewbha. Bad ynda ka por ban pdiang communion, ngi shu leit pdiang khlem da pynkhreh, ngi shu leit pdiang, ngi shu pdiang khlem kano kano ka nongrim kaba skhem, lane wat teng teng khlem ka jingngeit kaba skhem ba U Jisu u don shisha ha ka sakramen Eukharist. Te kine ki dei kita kiba ngi hap husiar, kiba ngi hap khie thiah. Bym dei ban shu ailad tang ïa jingim kaba pynjngai ïa ngi na U Blei, hynrei ngi dei ban kitkhia, ban ïai trei shitom, ban ïoh ïa kata u soh jong ka jingim kaba pynïatylli ïa ngi bad U Khrist lane bad ka Balang. Nangta ka sakramen jingkurim. Teng teng ngi pynpyrkhat ïa nga haba nga puson lane haba pyrkhat. Ha ka jingshistem, lehse ha tang san jur lane hynriew jur ki samla kiban pdiang ka sakramen jingkurim da jingkhuid jingsuti. Lada don san jur kiban ïathoh samla, kiban hap samla pat tip da ki spah jur tharai. Phi ju pyrkhat ne em ïa kata? Kane kam dei kata ka kam kai lane ka kam sngewbha. Hynrei ka kam sngewbha sngewman lane ka sakramen jingkurim kaba ka dei kaba la buh la seng na U Blei na bynta ban pynlong ïa nga ïa phi ki nongïoh bynta lane ki nongsam bynta ha ka kam jingpynroi U Blei ïa ka jaitbynriew, ka jingpynroi jong U Blei ïa ka pyrthei baroh kawei. Jisu, to map ïa ki pop jong nga baroh. Jisu, to map ïa nga mynta. Nga long tang u nongpop bapli. Nga long tang u nongpop bapli. U nongap langbrot babha. U nongap langbrot babha u kloi ban ïap na ka bynta ki langbrot. U nongbylla ba um dei u nongap langbrot bad um long u trai jong ki langbrot, u ïeh noh ïa ki bad u phet ïap haba u ïohi ba wan u suri. Kumta u suri u kynrup ïa ki langbrot bad u pynsaphriang ïa ki. U nongbylla u phet ïap namar ba u long tang u nongbylla bad um salia ïa ki langbrot. Nga, nga long u nongap langbrot babha. Kumba U Kpa u ithuh ïa nga bad nga ithuh ïa U Kpa, kumta ruh nga ithuh ïa la ki langbrot bad ki ruh ki ithuh ïa nga. Bad nga kloi ban ïap na ka bynta jong ki. Me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad synshar junom la junom. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai.